Mynta ngin ïa peit ki jingïalehkai kiban ïalehkai mynta ka sngi bad ha lashai mynstep. Ha ka jingïalehkai Serie A, ha ka por 7:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Parma pyrshah ïa ka Udinese. Ka Genoa pyrshah ïa ka Verona. Ha ka por 10:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Juventus pyrshah ïa ka Cagliari. Bad ha ka por 1 baje 15 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Lazio. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, ka por 8 baje PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Union Berlin pyrshah ïa ka Heidenheim. Ka Bayern Munich pyrshah ïa ka Saint Pauli, ka Werder pyrshah ïa ka Köln, bad ka Hoffenheim pyrshah ïa ka Augsburg. Bad ha ka por 11 baje PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Leverkusen pyrshah ïa ka Dortmund. Ha ka jingïalehkai Ligue 1, ha ka por 9:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Monaco pyrshah ïa ka PSG. Ha ka por 11:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Paris FC pyrshah ïa Auxerre. Bad ha ka por 1 baje 35 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Marseille pyrshah ïa ka Toulouse. Ha ka jingïalehkai La Liga, ha ka por 6:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Mallorca pyrshah ïa ka Osasuna. Ha ka por 8:45 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Alaves. Ha ka por 11 baje, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Levante pyrshah ïa ka Athletic Club. Bad ha ka por 1 baje 30 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Oviedo. Ha ka jingïalehkai Premier League, ha ka por 8:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Brentford pyrshah ïa ka Burnley. Ka Sunderland pyrshah ïa ka Bournemouth, bad ka Manchester City pyrshah ïa ka Leeds United. Ha ka por 11 baje PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Newcastle. Bad ha ka por 1 baje 30 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Fulham. Ha ka jingïalehkai MLS final jong ka Eastern Conference, ha ka por 4:30 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Inter Miami pyrshah ïa ka New York City. Bad ka jingïalehkai final jong ka Western Conference kan long ha ka por 7:30 AM hapdeng ka San Diego FC pyrshah ïa ka Vancouver, kaba dei ka kynhun ïalehkai jong Thomas Muller.